Rai pynrem ïa u ki la rai pynïap. Ki dep ki pynïap kumno? Da ki diengkhlieh ki bom haduh ban da ïap. Lada ka sorkar kam lah ban ai kata ka justice ïa ka ïing ka sem jong Bah Roning da kaba set along ïa ki, ai ïa ngi u paidbah ngin pynkhie im biang ïa ka jingbishar bad ïa ki aiñ jong Khasi. Ka dei ne kam dei kata? Ngi sngap jar shi minit ban pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingkhlad noh jong une u rangbah uba nga ïohsngew lyngba ka jingkren ba ma u u dei uta u rang uba shisha namar ba u don la ka jingkitkhlieh ban pynbit pynbiang ïa la ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ïa la ki kur ki kha ki man. Ngi sngap jar tang shi minit. Ngi la sngew lynga, ngi la sngew jrong ka por, hynrei mutdur pyrkhat ma phi katno ka jingtmang ka ïing ka sem jong une u rangbah namar ba ki la duh ïa u. Katno tylli ki miet kin duh thiah, katno tylli ki sngi kin ïaid ka jinglynga, katno tylli ki bnai ki snem ba kin ïai kynmaw ïa ka jingshah thombor la ka ïing ka sem. Para samla, ha ka miet jong ka 5 tarik jong une u bnai Jymmang, ki sawa ki ktang suloi, ki bthei ki ktang suloi, ki her bun tylli ki kuli, bad lyngba kata ka jingher jong ki kuli hangtei hapoh Mawshun, ka jaitbynriew Khasi ka kyllon ha madan, ka lyngkien ka snam ha surok, kumba ngi la ju ïohi na ka por sha ka por. Balei kumba la kren mynne ba kata ka jingim Khasi, ba kata ka jaitbynriew Khasi la kheiñ poh haduh katta katta seh. Ngan ong ïa phi, hooid, ka dei kaba shisha. Shathie sha ri Dkhar ki ju don kata ka caste system, ban don uba hajrong uba hapoh. Ki la don kita ki forward class hajrong, ki la wan sa kita ki SC, ki wan kita ki Dalits, ki wan kita ki OBC, bad ïa ngi ki ST ki kheiñ ba ngi dei kiba hapoh duh, ba ngi dei kiba poh jait duh. Namar ba ki kheiñ poh jait ïa ngi, ta ka daw ki siat, ki pynïap katba mon. Nga tharai kito ki BSF kiba siat ïa u Bah Roning, phi mut kin tieng kin lynga ba ki siat ïa u, kata ki la rakhe, kin ong one down, many more to go. Uwei u la khyllem, sa ïa kiwei kin dang don shuh shuh, kin hap ban pynkhyllem. Kata ka dei ka jingkren ka jong nga. Kiwei mynne ki la kren, ki la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha kiwei ki jylla. Ngan ïathuh ïa phi kum ïa ngi kiba long dur khmat kumne lei, ngin leit shatei shapoh mainland India. Ki beiñ ïa ngi, ki ong kita ki Chinese, ki ong ngi ki Nepali, ki kheiñ poh haduh katta katta. Hynrei ma ngi pat da shane u wan u Dkhar, mama ngi ong. Lada ma ki ki kheiñ poh ïa ngi, ngi lei ngin kyrdem snem ha ka sla kjat jong ngi ïa ki. Dei ne ym dei kata? Hato ka lah seh ban long leit shabar ruh syrtok jingim, sah border ruh syrtok jingim, sah ha sor ruh syrtok jingim, kat shaba sah ruh shah thombor beit? Balei ngi long kumta? Balei? Kumba la kren mynne hangne ngi duna kita ki jingsngewlem, ïoh lehse phi pyrkhat ba ym dei u Bah Roning, ym dei uba ha ïing jong phi. Lada jia iba ha ïing jong phi pat de, lada kin mih phin sngew kumno? Phin ong ka jaitbynriew jong ngi ka bym don jingsngew, ka bym kheiñ sngap. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei, kumba ki ong ha ka ktien phareng able-bodied man, u briew ba biang ka bor pyrkhat, u briew ba don ar tylli ki kjat, ar tylli ki kti, ban mih ban pynkhie weng ïa kine ki ktem BSF kiba don hangne ha thaiñ Ri War. Ka dei ka kamram jong uwei pa uwei. Namar lada ngi shu sngap, ka mut ngin ïai shah siat. Kumno ka sorkar India ka kheiñ ïa ngi, kumno kine ki bor shipai jong ka ri India ki kheiñ ïa ngi? Ym tang ïa ngi hynrei riewlum baroh. Mynshuwa u snem 1953, ki leh kumno ki shipai India para ba dang ïakhun bha bad ki lehnoh Naga. Ki leit ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Oinam. Ki khot ïa ki shynrang baroh, ki teh bad kti bad kjat, bad ki siat beit da u kuli haduh ban da ïap lut. La dep nangta ki rung ha kawei ka ïing mane, ki pynpait ïa ka ïing mane, ki tan ïa ki kynthei Naga hangto bad halor ka pulpit ki leh beit ïa jot, ki rape ïa kata ka kynthei. Kata ka dei ka jingkheiñ ka jong ki ïa ngi. Hapoh Aizawl u snem 1966, ka sorkar India ka ïakhun bad ki lehnoh Mizo National Front. Bad ha kata ka por ka jingïakhun ka long kaba jur, namar ba ki shipai India kim lah shuh ban ïakhun bad ki Mizo. Ha ka history jong ka pyrthei ki ju ïathuh khana ba ka ri hi ïa ki paidbah la jong kam ju pyndonkam da ka Air Force ne da ki jet. ki pyndonkam beit da ki shipai madan. Hynrei u snem 1966 ka sorkar India ka phah da kita ki Tufani jets kiba ka thied na ka ri Israel bad thombor ïa ka Mizoram haduh ba ka Aizawl ka la kylla madan. Dang shen dang dep jia hangtei hapoh Oting, hapoh Mon District ha Nagaland. Khlem kano kano ka daw ïa ki nongbylla T Dewiong ki shu synreit kuli na phang haduh ba 14 ngut ki kyllon ïap. Phin peit hangtei hapoh Mukroh. Khlem kano kano ka daw ki paidbah kim don kata ka tiar ban ïakhun pyrshah ïa ki, hynrei ki synreit kuli na phang. Bad 5 tarik pat de ka jia hangtei ha Mawshun, u rangbah u kit ïa ka masi lane ïa ka muid, u leh aïu ngim tip, hynrei lada phi sngew suba sniew bat ïa u, toh kit ïa u, balei phi shu siat de? Hato u kit 500, 600 tylli ki bom, 700, 800 tylli ki AK-47 trok, hato lap ïa kita? Ki shu siat, ki shu pynïap khlem da kheiñ. Ïa u nongkhaïi drugs, ïa u nongtuh, ïa u rapist, kim leh ei ei ki kem. Te balei ïa une u briew phi siat? Lada ngi kren lei kita ki BSF lei, ngin ong shuh kumno? Mynne la shu sngap bad ïohsngew na ka por sha ka por, Khar Bangla pyllait beit. Nga dang ïohi ïa ka news na ki kem arngut Khar Bangla. Kem tang arngut Khar Bangla ai press release te ai ka khubor. Kaei kata? Naduh u snem 1971 da ki lak ngut ki Khar Bangladesh ki wan rung. Phi la kem ne em ïa ki? Ki rung na border ki wan ki sah ha sor Shillong. Phin rung phin leit ha Shillong mynta. Poi ha Ïewduh ïohi da une u mynder. Poi ha Khyndailad ïohi da ka dur mynder. Peit ki shnong Jail Road, ki Laban, ki Relbong, ki Lumparing, ki Sawpurlong, Madanrting, da u mynder suda. Phi leh aïu BSF sha border, phim kem ïa ki. Hynrei i Khasi jong ngi phi pyndik na ka por sha ka por, leit lyngkha ruh phi bat. Nga kynmaw ïa ka jingjia mynta dang ai jingkren u President jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit. Nga kynmaw ba ki Khar Bangladesh ki wan tur ha Meghalaya, ki sdang ban rep ban riang, ki sdang ban ker. U BSF u leh aïu? U khlem leh ei ei. Hap leit hi ki dkhot jong ka KSU War Jaintia Circle ban leit ban pynpra ïa kito ki jingrep jingriang be-aiñ jong ki Bangladesh kiba wan rep ha jaka jong ki Khasi. Ngi hap ban leh hi, ngi leh aïu kita ki BSF? Ïa ki mynder shisngi pat de ki ïada, kumba la ong mynne ki ïarap para dkhar. Kine kim dei shuh, lyngngoh BSF kim dei shuh ki Border Security Force, kane ka dei ban kita ki Backup Security Force. Namar ki ïada tang ïa u dkhar, kim ïada ïa ngi trai ri trai muluk. Ym dei shuh ki Border Security Force, kim ïada ïa u khappud, kim ïada ïa ngi, ki ïada tang para dkhar, ki dei ki Backup Security Force. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane ka jingleh jong ki BSF ba ki la thombor ïa ngi na ka por sha ka por. Ki la ïakren, ki politicians ki kren, ki ong ngin pynlong kita ki jingtohkit. Ma ngi ngi ong pynlong 100 tylli ki jingbuh, 100 tylli ki inquiry committee, buh bun tylli ki kynhun ki ban tohkit. Ne ki buh tang kawei ruh ngim tip. Hynrei to ai ba ka kaiphod kaba mih nangta ka dei ban long ban pynshitom, ban set along shi jingim ïa kitei ki BSF. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Wat ong ba u la pynïap ïa u Khasi, ïa uta u jaitbynriew ba poh, ngin shu transfer ïa ki sha kawei ka jaka. Phi sngew lah ban pdiang kata? Lane ngin shu suspend ïa u. Phi sngew lah ban pdiang ïa kata? Lada kita ki kaiphod kiba mih, da phim lah ban set jail, ban set along shi jingim, ngan ïathuh khana ïa phi ïa kawei ka aiñ jong Khasi mynhyndai hynthai shuwa ba kin wan ki British. Mynshuwa ki Syiem Khasi ki don la ka jong ka judicial court. Bad ha kata ka court ki bishar ïa ki nongleh bymman, ïa ki mynder kiba wan ban rung ban prong ïa ki jaka Khasi. Bad lada rai pynrem ïa u ki la rai pynïap. Phi tip ki pynïap kumno? Da ki dieng khlieh ki bom haduh ban da ïap. Lada ka sorkar kam lah ban ai kata ka justice ïa ka ïing ka sem jong Bah Roning da kaba set along ïa ki, ai ïa ngi u paidbah, ngin pynkhie im biang ïa ka jingbishar bad ïa ki aiñ jong Khasi. Ka dei ne kam dei kata? Ngi peit ha sor Shillong la dap da ki len shipai. Mynne ngi kren kren wei ong ba da dei kiwei ki jylla ha Manipur ne ha Nagaland ne hapoh Mizoram la pluh. Ma ngi pat de ngi ïohthiah kynjai, ngim leh ei ei. Ki shipai ki la shu dap beit hangne. Ngi peit ha Manipur mynta la dap da shipai. Ki don ki shipai lei ngan ong ïa phi ki kop kumno. Ki ong ba hapoh Meghalaya lei te lada ka mih ka emergency da kaba suk, namar ngin shu mih beit na kot shipai, ngin shu siat beit katba ïoh ba ngi la don lypa hangne. U shipai u ai jingmyntoi ïa ngi. Ka jaka ki kur, ka jaka paidbah, ka jaka sorkar knieh lut. Ka block ka surok ka sor Shillong ba la knieh lut ki jaka. Ka don kata kawei ka lem shipai jong ka Indian Air Force ne ka IAF. Bad hangto ka pyni shuh shuh ïa ka jingbymkheiñ snep ka jong ngi. Lada ngi rung ha kano kano ka jaka ka bym dei ka jong ngi, ki shait thoh, "Trespassers will be prosecuted." Lane kaba ba ngan kylla Khasi, kiba wan rung be-aiñ yn pynshitom. Phi tip kita ki shipai Air Force ki thoh kumno? Trespassers yn siat. Ka mut ngi tang shu bakla kam shi kam hangto, la riew ki kuli. Bad ka jingsakhi ïa kaei kaba ki thoh hangto ka dei kaei kaba la jia hapoh Mawshun. Ïa ai jingmyntoi ïa kita ki shipai, nga ong biang sa shisien. Mynshuwa nga dang kham khynnah ha ki 90s, ngi i ba ka don kata ka jingïatest missile hapdeng ka India bad ka Pakistan. Ba ki don ki riew rangbah ki ïathuh khana ïa nga, hana ba ka Pakistan ka la test ïa uta u missile ba khlaiñ bha uba ai kyrteng Gauri. Bad ki ong ruh ïa nga hana ba na pdeng kita ki Gauri missile kiba don, uwei la thew lypa ban pynher sha Shillong. Ba tang shu siat, tang shu hap uta Shillong ba kin siat na Pakistan, ka mut ngi la kylla dpei lut. Te nga ong balei kin leh kumta, kin siat, nga kylli ïa kita ki rangbah, balei kin siat, kin siat uta u missile ïa ngi? Ngi leh aïu ïa ka Pakistan? Ki ong em, ym dei ïa ngi, namar ba ka don ka Eastern Air Command jong ka Air Force ka daw ki thew ïa uta u missile. Lada ka dei shisha ka mut kita ki riew rangbah, ka mut tang na ka bynta ki shipai ma ngi ngin kylla dpei. Shu lah ban pdiang kata. Na ka por sha ka por, leit to ka shnong ruh, BSF kwah jaka, Gorkha Rifles kwah jaka, Assam Rifles kwah jaka, balei jaka jong ngi hap shu ai lut ïa ki? Dei trai shnong ma ngi ne dei ma ki? Ynda ki la ïoh long trai shnong pat de ki khang ïa ka surok, ban leit lyngkha ruh ym ïoh, ban leit ïew ruh ym ïoh. Mawshabuit, shuwa ka 11 baje hap poi ïing noh. Ka mut da dei ba pang ba shitom mut hap ïap noh ha ïing, ïoh leit hospital. Ba ki shipai ki la khang ïa ka gate. Kita ki dei kiei ki jingmad, ki jingtyrha jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei balei ngim kyndit? Kumba nga ong mynne ba da dei ha Nagaland, ha Mizoram, kata la pluh. Paidbah la tur pup ha kato ka miet ïing te ba BSF camp ban dawa, ban aiti ïa kito ki shipai kiba siat ha u paidbah. Hynrei ngi pat de ngi ïohthiah pynban. Da dei por election pat de ani wow ngi ïa mih te. Ïa shad ïa kynthih kum ki bieit khlem ïa tip. Da ong ba tang kito ki kyrtong ki politicians ki kren na ka bynta ka lawei ka jaitbynriew, ki kren na ka bynta ka jingshong shngaiñ ka jaitbynriew, ki kren na ka bynta ka jingpynneh pynsah ïa ka jinglong trai khongdong ka shyiap. Lane ïa kaei kaei kaba ai jingmyntoi ka development. Em, kim kren ïa kata. Pynban ki ong utei u kyrtong uba kumta kumta, utei uba kumta kumta. Ïa kren beiñ ïa khoh, ïa kren bishni pynban. Ngi shu kren ngi ong ba ngi ki Khasi hangne ngi bishni bha iwei iwei, ngi kynthoh bha iwei iwei. Pleng nga la nga shem nga lap ha man la ki election ba dei ki kyrtong pleng ba hikai ba ngin ïa beiñ iwei iwei. Ngi ngim ju kren kumta, ngim don por ban kren kumta. Hynrei kaei kaba ngi kren ma ngi, ngi ong ba ka jaitbynriew ka dei ban long kawei, ka dei ban mih kawei, ka dei ban kyntiew iwei iwei. Ïap uwei ka mut ngin ïakhun ban pynïap kylla ïa ki 10 ngut. Kata ka dei ban long ka jaitbynriew ka jong ngi. Mynshuwa ki briew napoh Bangla, Sylhet, ki peit beit kmang sha kine ki lum Khasi, sha kine ki lum jong ka Ri War. Namar ki tieng ba ïoh ha kawei ka sngi, ha kano kano ka por, kita ki riew ïaleh, ki rang ïaleh, kin wanrah, kin kyrkau, kin rah ka wait ka stieh, bad kin pam, kin mait na phang lada don kano kano ka jingïakynad ki khar Bangla. Hynrei mynta ka jia kham pang. U wan u khar Bangla u rah da ki wait, u pom ïa ki tynrai kwai, lada phi leit u pom lang ïa phi. Shaei uta u BSF? Balei ka jaitbynriew jong ngi ka kylla khongpong? Balei ka Ri War ka kylla khongpong kumta? Hato te ka mynsiem ïaleh kam don shuh ha u Ri War, kam don shuh ha u Khasi? Baroh nga ong ïa phi, lada phi mih na kane ka jingïalang, ïaid ha lynti, puson bad pyrkhat kaei kaba ngi dei ban leh. Lada phi ong phi sngew ba dei ban leh noh mynta ha surok, leh noh. Lada phi ong ngan leh lashai, leh. Tangba leh ei ei. Namar ba ki la kren naduh mynshuwa ba ngi dei ban kyndit noh. Hynrei ngan ong ïa phi, nai kyndit shuh. Ka um ka la don ha ryndang. Kam dei shuh ba ngin kyndit. Hynrei ngi hap ban leh ei ei noh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Leh ei ei, pynkhih kito ki kti, pynkhih kito ki kjat jong phi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kam myntoi ban don kita ki BSF, kita ki Indian Army, kita ki police. Namar kine kim dei ki ban ïada ïa ngi, hynrei ki dei ban pynterha, ban kem ïa ngi. Mynne ki la ïathuh khynnah ki ong ba ngi shah kem. Da ïa shoh Khasi bad u Dkhar, khlem da wad ïa ka daw, kem ïa u Khasi, set along ïa u, lai bnai, san bnai, hynriew bnai, sa lait. Da la dep nangta, bun kam sa ka lieh hajar. Kito ki Khasi kiba ïa khih, por ba ïa khih them motor, 2018, ngan ïathuh ïa phi, haduh mynta ki dang leit hajir. Ki dkhot jong ka KSU mynne, ki bun kiba kwah ban wan sha kine ki jingïalang, ki dang ïalam sisi. Hynrei namar ba ki shah issue arrest warrant ba ki bun palat ki court case, la leit ha kato ka court, hap pep ha kato ka court, ïoh issue arrest warrant, hap leit ban mih. Ki kem ïa u khynnah Khasi, ki shoh ki khynnah Dkhar, ki shoh ki Dkhar, ki ong ba ki kem ïa kine ki khynnah Khasi khnang ban teh lakam ïa ba kan dang jur ka jingïakynad. Dang ha kine ki khyndiat sngi ki jait bynriew kiba sah ha Manipur, ba ïuh ra Manipur, ki shoh Shillong, Nongrim Hills. Ki pulit ki kem ïa ki, mar shu da kem ki pyllait noh, da ki lei balei ki pyllait, hana ban teh lakam, hana ba kan mih kano kano ka jingjur, ka jingïakynad. Ka mut ïa kiwei ki jait bynriew ban pyllait, ban tem ïa ka jingïakynad, ym long ban kem. Hynrei ïa u Khasi pat de ban tem ïa ka jingïakynad, kem naphang. Hato kata ka aiñ ka treikam, ka hap ban treikam kumta ïa ka jait bynriew jong ngi? Nga la ngiah ban kren aiñ, ban sngap ïa kata ka section aïu aïu, ngam don sap ha kane ka law ka aiñ, hynrei nga tip tang kawei pat de, ba lada ka aiñ jong ka sorkar India kam lah ban ïada ïa la ka jong ka ri ka jaitbynriew, ngin pynmih da ki aiñ surok kiban ïada ïa ka jaitbynriew, kaba ma nga bad ma phi ngin shim ïa ka aiñ, ngin pynmih ïa ki aiñ ha la ki kti la jong. Phi mynjur ne phim mynjur kata? Nga ngeit skhem, ngan ong ïa phi ba kita ki jingtohkit ki la ïaid, ai ki mat ïaid, ngim tip ki leh aïu, tang ba ngi dei ban ïoh justice, ba dei ban set along ïa kito. Ka jingïakhih ngan pynbna ha kane ka por. Kane ka dang dei tang ka jingsdang. Kane ka long jai jai. Ha kiwei pat ki jingïakhih ka lah ban don ka law and order situation lada ngim ïoh ka jubab. Ïa mynjur ne em ban mih madan baroh paidbah? Da kine ki kyntien, mait shaphrang khlur ka ri, ka jaitbynriew kaba khih ka dei ka jaitbynriew kaba im. Khublei shibun.